Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Halor ki khubor ba la saphriang bha ha ka social media ba ka Mawlai Tong Dorbar ka la rai ban pynbna noh ïa ka shnong Mawlai kum ka containment area. Na ka liang ka Ri Khasi Channel ka la wad bniah bha ïa kane ka khubor bad ka la ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong ka Mawlai Ïewrynghep uba dei ruh u coordinator ka Mawlai Tong Dorbar u Bah Herlombak War, uba la ïathuh ba kane kam pat dei ka rai hynrei ka dei tang ka jingai jingmut ba ka Mawlai Tong Dorbar ka ai jingmut sha ki shnong jong ka Mawlai bad ka shong ha ki ban shim ïa ka rai la kin pdiang ne em. Hello Bah. Hello, oi. Nga phone nangne na Ri Khasi Channel mo. Oi. Ngi ïohi ïa kawei ka khubor ha ki social media ba la saphriang bha ba ki ong ba ka Mawlai Tong Dorbar ka la rai ban pynlong containment ïa baroh ki shnong Mawlai. Phi lah ban ïathuh kham shai Bah halor kata? Em, em, kam dei kumta. Ka Mawlai Tong Dorbar ka long ha ka jingïa discuss ka group. Ba ka WhatsApp kan. Dei te ngi discuss ngi ong kumta ngi shu ai jingmut. Mo, kata ka dei ka jingai jingmut kan. Hooid. Ki shnong. Mo ban contain namar ba ngin ïada ïa kane ka jingsaphriang ka jong u khliang jingpang te. Hooid, hooid. Namar ba ngi ïohi kata ka jingbym lah ban tiah lakam ka jingïarung ïamih ka jong ki briew. Na wei sha wei. Mo, te kiba wan rung ha shnong ruh ngim lah ithuh ithaw. Kiba mih ruh ngim ithuh ithaw long ta teng, teng teng i daw i bym don nongrim ei ki ïamih. Te ngi lei pyrshang hi man ki shnong jingshisha ka long ba ngin ïaleh katba lah ba kin ym mih, ngin ïaleh katba lah ba kiwei pat kin ym wan rung kan. Kumta ki jingai jingmut ki shnong. Te shong ki shnong pat de kiba pyntreikam kan. Mo. Kaba mut ha kine ki shnong napoh Mawlai, katno tylli kiba la ïa mynjur ïa ita i jingai jingmut? Ïa kata ngam pat tip kiwei kiwei te, hynrei long kumne na ka shnong Mawlai Ïewrynghep, mynne te ngi shong ïa ka Behavioral Change Management Committee. Hooid. Ïa kata te long ngi ïa pdiang bad ngi ïa pyntreikam ïa ka jingai jingmut Mawlai Tong Dorbar. Hooid, hooid. Okay, ka mut kane ka long ka la shai beit ka long beit ka dei tang ka jingai jingmut kam pat don kano kano ka rai mo? Ka dei ka jingai jingmut, hooid. Okay, okay. Te ka shong sa kiwei ki shnong, lehse ki don kiba la pyntreikam ngam nang ong kan. No? Ïa kata ruh kam dei ïa baroh. Phi ka mut, ki don saw tylli ki shnong hapoh jong Mawlai Tong Dorbar mo. Ka Mawlai Tong Dorbar ka don 16 shnong. Hooid. Dei. Te na pdeng kine 16 shnong saw tylli la contain lypa, ki dei ki containment zone kiba la declare da government. Hooid. Te palat nangta pat de. Ki bym pat hap mynta ngi ïakren ïa kita kan. Mo. Okay. Oh, ta, ka la shai, ta, ka la shai. Khublei shibun. Ta, ta, ta.